गाड़ी भी ले लो पीछे। ओ। ओ, बेंच। अरे, फंसा रहा था कि बस। Mynta ka sngi kaba dei ka 30 tarik bnai July u snem 2021, kane kawei ka jingjia kaba ima bad kaba i shyrkhei bha ka la jia hapoh kata ka jylla Himachal Pradesh, kaba dei hapoh ka ri India jong ngi. Bad kane ka jingjia ka dei hadien ba utei u lum bah u la twa bad u la khlem shapoh. Bad kane ka jingjrong ha kaba une u lum u la twa ka la kot haduh kumba 100 mitar na shatei shapoh trai jong une u lum. Bad kane ka jingjia ka la jia ruh hapoh kata ka shnong kaba kyrteng ka Sirmaur kaba dei hapoh kata ka jylla Himachal Pradesh. Bad kane ka jingjia ka la jia ruh hapoh kata ka surok bah kaba dei ka National Highway kaba don hapoh kata ka jylla Himachal Pradesh. Bad kane ka jingkhlem jong une u lum ka dei hadien ba u la bah ha kine khyndiat sngi u la ther bha hapoh kata ka jylla Himachal Pradesh ha kaba ngi la sakhi ïa ka jingwan tap lut jong ka umsaw ïa kata ka jylla Himachal Pradesh. Hynrei mynne ka sngi pat une u lum bah u la twa namar ka jingsboh lane ka jingsbur jong ka khyndew bad sa pynlong ïa kata ka khyndew ba kan twa. Bad katkum ka khubor kaba la mih na ki lad pathai khubor jong ka jylla Himachal Pradesh la ïathuh ba haduh mynta mynne ym don iwei ruh ba la mynsaw jur bad ym don iwei ruh ba la khlad noh na kane ka jingtwa jong utei u lum bah hapoh kata ka jylla Himachal Pradesh. Bad kane ka video mynta ka la saphriang ha kylleng sawdong jong ka pyrthei hadien ba ki briew ki la share bad ki la pynsaphriang ïa kane ka jingjia kaba itriem bad kaba i shyrkhei bha kaba la jia hynne ka sngi.